Umatirang badu jongka Nepal, ukipi Sharma Oli, ulakno ba ubdi Syiem Gyanendra Shah, ubalakun shot yaki Paidbah ban Thaw Jingkulmar, hakithan tinkuni jongkari Nepal. Oli ulakren haying dorbar Thaw an jongka Nepal dakabaong, ba barok kitu kibran kiti ban Thaw Jingkulmar, watla day makana Syiem Barim ru, anam map satyayaki, bat kingat haka jingsha Pynshitam. Kajingkulmar ha Nepal kala sedang haka singit hoding. Hakaba kaladan arngut kibala yap, bat palat spa ngut kibala mensaw. Nalo kata kaladan sa kajing penjat penpera ya kijing dan jing em joka sorkar. Kaladan sa kajing thang ying thang sem, ya kaba Oli uong, ba kajing le kalalong syaba palat, bat kamya persyo na kile no. Ula keno ba kajing mi Kajingkulmar kadai namar kajing kensyot jong Syiem Barim, Syiem Shah. Uloong ba udi Syiem Shah ubala Pynshit iki Paidbah. Lingba ke jingkran jong lingba ka wei ka video, haka sngi ba ka Nepal kala rakhe, ya ka Democratic Day kata haka khat khandai trik jong ubnai rampang. Ya mentau loong ba ka jingtok kit jong ka Ministry of Home Affairs kadang ya shakmat bat shen unman ra ya ka kai phot bat ki baron kiti kinam lai na ka jingsha Pynshitam. Ulapan pau ya ka jing skokia namar ba ki brio ki bala pelong ya ka jinga ki la penthut ya ka shong suk shong san ki thang em ya ki brio ki herthma ya ki pulet bat ki penjat penpera ya ki ying sarkar bat ki ying jong ki riu shimet ru kumju. Kari Nepal ka dikari basen shar ki Syiem la kumba arspa snem tam bat ya ka borsen shar la bat da ka ying asem jong ki sha. Hendrai hadu ka arpu pratrik ujembang aja pra la penduk pendam no ya ka jing sen shar Syiem bat nadu ka tekapor la sedang no banjit ikinong mi khmat Paidbah. Lingba ke election, balas sedang mesen syano da ke sorkar ke bagi Paidbah ki jin.